Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden Rangba Kahanyo Tribute Council uba Robert June Karjarin habakren merkilat pathai kubor mentakasngi ke arpu kendai terik ujembang arajar arpulai ulaong bakajingdawa jong Presiden Rangba ke Voice of the People Party halor ke jingpen bej bat penkela ya ke State Job Reservation Policy kamdai ke mat ke ban penyo jing mentoy ni penyo onong nya kanogono ke sengsan perthai henry ke mat ke bakum ke judgment reu kala angnot la slem bha lada phai she ke history jong ke Job Reservation Policy kani ke jingdawa bat ke jing thrang jing angnot jong ke judgment reu la khamslem paru ba kharjarin ulo penken maru ba hakipor balalej kila don shibon ki jing yakhi bat ke jing sha thangan bat ke jing ke im yang jong ke mat kadai na kadaw ba ka sarkar jalla ka persang ban pindon kam bakla ya ka roster system ulo ongru ba ka jingle jong ka sarkar da ka papentrai kam ya ka roster shadin kawan ra ka jingdu nong ya ka jat benreu bat ongru ba ka policy kadai ka balarim bat ka bam ya hap shu kat kum ka juk ka bamenta bat kadai ka kom trai kam ka bala penwan dur ban penyo nong bai thik tang ya ka bai ka jat benreu kumta kala don kam ya ka sarkar ban penbej no ya ka policy la benrap uba Robert June sing mentaka sengi ya sai senpat ya kabanwan ai mersim ya ba den kalong halor kanong rim ba kum ka seng isim ba ka jingdawa ban penkela ya ka State Job Reservation Policy kamdei kamat ka ba penyo nong ya kanu ka political party henry gadi kamat ka ba kum ka ri ba ka jemru go jongi kala angnut aslam ba ladangi pet ya ka history jong ka Job Reservation Policy kala dei ka jingdawa ka jing angnut ka jing thrang jongka jai penriu la khamslem kipor ki baladet ki ladon sibut ki jingiki ki ladon ki hunger strike but kani ka matru menta ka wan biang nam ka daw ba ka sarkar ka persang ban penon kam bakla ya ka roster da ka ba thep baklok lani da ka ba compensate ya ka ei ka ba ka wei na ki kategori ka klem semala ban le bha ha ka jinge khun kam ha kini ki snem ki baladet ka ne ka jingle jong ka sarkar ban penteri kam ya ka roster shadin bat om tang baka penteri kam ya ka roster shadin rei ka persang ru ban wanra baki recruitment menta kinlong special recruitment ya ka wei ka tekeri ka penlong baka jam ru jongi kanang du jing mentoi susu nalor baka policy kala dei lupa ka policy ka balano siliang lupa kadai ka policy ka balalong outdated dan ka balarim ka bom ya hapsu hakapor ka jingyat ka jing telun jeng kapor kala dei ka policy ka ba la design la ni la penwandur ban penyo nong betik tang ya kawei ka jai penriu kala dei ka por ka ba la don kam kerki ban penbek no ya ka policy ka don kam hadu kata-kata ya ka sarkar ban penbek ya ka policy no blai la penbek baru ki policy pinakeren ki industrial policy pinakeren kino ki policy ki cai review man ka posnep ti kan le khla le yu tang kani ka job reservation policy kan le khla le yu tang kani ka kam ya ka ba mla su ban penkelai ka ti na kalian ka seng ni yang halor ka norim ba ka por kala dei ba ka sarkar me khlia kan khliap no ya kala nong ka barim jong ka job reservation policy ka banok siliang kan sedang ya ka lonong ka banengkong banwara ya ka job reservation policy ka banlong ka jing yo nong omtang ya ka wei ka jep nriu henry ka ban yo nong lang ya barok ki trai muluk jong ka jala mekhliahi barok wei mo hadu menta ka mekhlia kadang ai provision for reservation tang artli kata kadi ya ke schedule tribe ba di KC ru ki kim da yo tham hiru bun ki yo ki ada st di but kini ki OBC kumbu ongki baru ngide bersatu long kide ki migrant kide ki jai penru ki bawan nak awai ke jai penru sakawai pan di lada pinpet ka raya sebungkut ke ong ba ki migrant kide ban claim reservation nak original state om dei nak state ke baki maki ki lechong poiwir di kum kita ro ni don ba ong ba bakat ba mengi long secure ladang pinpet ya ka ho ka jing don jong kita ki OBC ru ki don SC ru ki don hari nginom na hiru manten baka population jong makhliah du ta 85% tam kide ki schedule tribe
di katarong ni haban pet na kiliang baro dapi ong ta kidon hi ki st way arngot ne katok ne haki state kum Punjab rekimyo ya kata ka hak state reservation policy di kan ka reservation policy kaya ya kum state base ho national base kaya ka jong state base so kadi ban ya ka jong ti hak jing hi ka jongi kum persen ngim don kampan ya perkhat ya kata ka reservation jong kita ke OBC no boleh tang ban ya penbet ya ka reservation nam ta ki st ru 4 lakh kadi ka schedule tribe kadi ka schedule kadi tribal state kadi ka hiu ini ban the first preference hi kadi ban taki schedule tribe Maraban na kaliang jong ka sarkar kam syam lakhot ka jubab baro kitip bat kata ka jubab kalong ka basyai balada ka sarkar ka persyang ban penbet ya kan ka kam da ka review ya ka policy kandon ka wei pat ka jai perlu ka ban persya ya kan lada pinpet wat ki minister jong ka sarkar haba ki keren ya kan ka kam kim keren syu kum ki minister ki keren kum ugaro dihapat keren dak percaya kajingong bagajing syatngan kalong kajing aiding kam dei syu kajing keren nak san perkhat kum minister kani kala dei lupa kajing keren dak ka baya sya liang ya kajam rujong di kajing bom tre jong ka sarkar kadi bekata ba kinong alam jong ka sarkar ka jongi menta kidi na ka wei ka jam ru bat kim tre ku mga ong phi ba lada ku puli ya baro ka wei ka policy na do basdang hadu bukod ka jing thmu ko long be tang ban penyo nong ya ka wei ka jam ru ti nginom la hiru ban ren ki bru ki ba yalam ya ka sarkar menta ki job shubun teli kisit na ka daw jong ka ni na ka daw jong ka ba ki persyang ban penun kam bakala ya korosta ban compensate ya ki post ki baladem ti ka dikata ka daw ka deng kolong be political tini kadaw ka jing bom tre ya keren ng sarkar kalong may POD kalong political kam don kanu rem hot kila ban komoflang mo ban penbit ban penthame da ka legal da ki daw da ki nongrim baka quote kan le amta kan salong kumta kan sajia kumta kan sa snam kan sala amta kita gide ki daw ki baki keren re ka daw ka de ka political inconvenience kasai ka daw ka de ka jing kalong political inconvenience jong ka sarkar ban ya keren ya kan kam hari kumbang i ongpat kalong ba la sanpos nem kani ka policy kala serve ya interest yang gawe ke jep bro kala don kam menta kerki ban penbek no nang bakan long balance ya baro kaseng yim ong ba de ban pendu ya ka hok ngono jep bro trairi gidon artali ki jep bro trairi kata ka de ga jep bro check ba jep bro neotrep ka jongi bat ngidon kam ban balance ya kan bat ka policy kala keren sai ba ka jing ai bha da pinpet ya ka preamble jong ka policy kal kerensai bakajing ai bha akat ya ka reservation policy ka dei be kat kum kajing bunpai basis on population tika population ka kalaman ka sngi bat ya kata kajing kala population itho ya kaman ka suppose nem kabumut man ka suppose nem di ban pen kala ya ka no boleh ka basic dani upaya ba kabala peniang ya kane ka policy ka dei kajing bunpai om dei ba thau mangi ya kata rei ki tho kita ki nong sna ya policy kat knai spa nyopal teringi don kam ya ki minister ki belong mature enough ki ben keren ya kan ka kam da ka jing yo jingai ti kam bile henry la yo minister biding ti ka kalading hi kin kata lada minister daladi ula ing ti ka state ti hap ing ya ti kalong ba ai ba kan ka kam kamadi ka ding ai kamadi ka rekum ka jam riupat ngilong prepare lupa ban handle kaya SYC ka long prepare lupa wat bandawa la ka jong ka new trip lan lani ka kasi jentia state la dom la su ban penbet kita ki seng achik ne ki seng iu gitu kiong bangikwa ban ya keren ban wara no ya kata ka winter capital apo garo ngingi kwa ban ya keren bakan dan no arteli ki budget apo jo ka meklia ka garo hil budget bar ka kasi jentia hil budget ka resources bami na garo spend ha garo ka resources bami na kasi jentia spend ha kasi jentia ngimtre ban sim ya ka resources naki nginom air si ana ya ka resources nangi saki ya yap yang ini keren balai pina keren tang winter capital da ka resources ka bami na garo hil spend ha garo hil sapadon ka pamon renation ya ka resources ka bami central resources ro di ban proportionately divided kat kum kajing he jong ka chaka kat kum kajing he jong kajing pun pai amdai tang maki banang lada phikwa ban ong ba ngide ban yat hakalenti ban separate no ya ka state ro ngilong bal kalai
Kumbang, let's start with the budget. Let's have two budget. Garo hil budget, kasih dia hil budget nilai. Jika tu ka budget ke jong pi de pimi kan no pi, kan no ru. Kami le. Ka resource ke bakolek MCL ru. Ke badan nyaw pusan persen ke ANCT lo spend situ. Beli ingin ya du nonglangi ru sini. Tina tak tahu nakwa batong. Baka ni ke de kam ke bakia. Oh, kadika balong sensitif ni tip kita. Ringin handle ya ka hakata korkom ba ngila ban solve ya kadika problem. Klem daya aiding. Kenri la de pikwa ba aiding om de ti bandang tang pi ban aiding. Nyirung inang ti pikwa ban aiding de ngikwa. Kenri nak terong yang bang ya pil. Kamtam ya ki minister, kamtam ya ki legislator. Bat kumju ru ki seng balang la de ki seng balang no kolong ba. Kani kadika kam ka bakia ka badan rahmat jong ni. Ngin persyang ban solve ya kan ka kam da ka jingas pu tu mot da ka ba reason la ni da ka ba pensyong nia hakinia ka kom om di ban ya aiding om di da ka ba shu ya keren lam wir lam tham pinum la hiru ban tri kam ya ko roster klem da review ya ka policy kata di ka mat ka bolong ngida dang ya keren ya ki legal point kum kita ru kidan oblei ka policy ke jongi ka ong ba la da ka wei ka kategori kam la ban fill up ya ka wei kategori. Let's say ki garo kim la ban fill up ki khasi ki la ban lech ka tegui kategori kan baka roster mentapat lada kawan ka en makbet yang tu post baka ni gri post khasi kani post garo kani gri post order st di pinum la chu ban chef na ka wei chakawei di tanghang taru kala awaran ban review yang polisi minum pat ya keren ya ka saupo san bat khatsan tanghang taru biha ban review yang polisi menta ka jingkeli kolong ya sarkar pin implement da ka roster ayu ka district level. Haka district level ka ong ba kandong 40 kanomiat na ka 40 kanya 80% siya kasi jente hilye ki kasi 80% nagi garo siya garo tangla dom dan ba apply pat ti pin prepare pin enmak da kanu ka post ya kine ti hang taro biha ban review hi ya ka policy ti lada ka sarkar ka kwa ban implementang ya ka roster hab ban review hi ka policy no beli ka policy kala ayat la ka jong ka roster kala ayat la ka jong kini mta kila kolaj lan ni kila tungku pramaki di lada ka song bagarosta kan implement prospectively believe hi pat hi sadin di pinum la ban choose and pick ya ki constitutional provision lan ni ya ki court ruling ban apply ya ka balong February hi ban ignore pat ya ki wei ki bom ya ham di kani dong ka la kata ka jing dawa ban penkala ya ka reservation policy ka dinom di ka ding kata ka syong haka jinglong mechuat ban handeng ka dan kam ya ka roster ka pen pausai ba kim sung thu ke ga policy ba ke ga roster